เอาสิแต่เศร้าปอดให้ตุดปอดอยู่อยู่ในวิดีโอแอม Hagajing bu din kari khasi channel halor ka khubor bla ahen na mensngi menta ka miet ngila nang yo shu ki dor bar ki video ki paj ba halor ka jing twa khando bar ka jing julor ki yen ki sam hakanong ba jwai bar ki we de ki benta jo ka jainte hills na ka daw ka jing jor uslam kani ka jing jor uslam kala penchlei ru ya ka wa omngat ya ka baladan ka jing slei hashnong pedeng ka bade ka we ni ki jaka jo kai per thei ba paunam nang ta ka jing twa surok ha ki than sang pong bar ki we de ki jaka la ban ka do ba ka jing jor uslap hen ni ka miet ban nem step kala ploin ki bon ki wa ha jainte hills kham tam ka wa men tu ban slei ka Oh yo here but start cho Lai rồi đó. Cầm lai rồi đó. Làm cái gì thế? Kari khasi channel kala yo banya kren bo DC ko West Jainti Hills District halor kani ka jing penjulor ki bor ka Mariang em ngempat don ko ke jingkheng ke ba tikna ke ba ban ong iki ba kono ke yeng hadukat no ke jingjulo ba kumaro tang ya train dang su ke bon ki dang don becapil ke dang don kam ke leran ban bagi briu ke tagador ban lek bena ba kin bandang ikan ria la ke jema Tiki dan gini kibri kibar displace pa khapan sa temporary relief e hang no sang ne ki don tang bakim da bon re bat kampat dai da ka relief kadang dai bat bahiang sam hachnong ka thawum to okay ka re ban da emerjon mar namar kan ne ka je man step ne indang yo ban ya pen bet bakan ka kampat don da ka ka kadai ga la shan step la yo ban ya pek ba la I don jeng ma la pria ya putria yang sam jongki Kamu nak kalian kini ki itu ki state disaster management kila approach tu ni kila bena ka district na bakamta ya ka rescue operation hadum tang la de district la ki ya ka way ka rescue bangila for ya long one po ka state ka ba ya long ki one po ka SDRF na po state ya gitu ba marun po ka ya long park kamu nak kini ki ini sa kamu kat kum ka prediction jaga MG ke nang jor ka slap sebagian hills ha ni kadang pang ni ba kadang jor ka slap hapo ka asam kliahi kan borok way ka prediction tak ha ta kulo jiwa sa ta kita pun yang ada hima